Sa sisian pat hari ke step. U Blei dan ban kren. Ai Ka Ktien ke jong Blei. But siya bangin yok sngaw Ka Ktien ke jong Blei ngai ku Blei sa sisian pat. Ya barok ke basngap. Ya Ka Ktien ke jong Blei ling baga daily devotion. But kumjuk rung ai ku Blei ke Good News TV. Kalau kabalapen jalong yang ini ki barok. Baga Ktien ke jong Blei kan yok sngaw. Hagi batrang, bagi basliang ban snap ya ka. Ling baju ni ka por, bat ling baju ni step tengin ya snap. Ya ka bangin ya pai ringkat lem bat ngala naga gospel ke jong Markos. Pralan nong gerkot ka balai pusau. Ki kentien ki ba ong kumne. Ti habau la khot ha u yo pat ba lem bat ki senran jong u. U la ong haki jar u baman ban wan bot na dien jong a. Ai bon len yela dia. Bat un ba yela ka deng pna. Bat un bot yang a. Hakini ke bentang akwa ban pensyai happy barok ki basngap. Bapin na mist yakini ki lightly ki sngi ki step ki bapin sa yok sngo. Namar ka day ka kubor ka ba on beteng na ka way ka step siya ka way pat ling ba ki lightly ki sngi. Bat ling ba ki lightly ki step. Barabang isngap kumta kan long kabor ya ka jingim jongi habang isngap ya ka. Bat kumta kani ka long ka jing pensyai ling ba jing kapor. Tungin ya poi siya ka pang bat siya ka benta balay bau try ukran ya ka kentien. Kibriu kim don ringkat lem bat U Jisu haman ka way pagaway ka kamba ka bau lale. Kibriu kim yo ilut ya ki ay barok ki ba U Jisu lale ki yu ina jgai. Ki yok sngaw dan na pedeng jongki. Ki senran ki long ki badon ringkat lem bat utrai na malajit ya ki bakin long ki apostol bakin long ki briu ki banya don ringkat lem hakti bat hakjat ringkat lem bat U Jisu haka ministry ka balai snem shiteng ka bau dai ban pendap ya ka ban penim ya ka protei barok. Dai hang ni ong ya ki senran bat iki pat bakru jar ki baman ban bot na dien jonga. I can lend yela dia. Ba yaga deng pna. Bat kin bot. Yanga. Ngisgol to para banget beit jonga. Hasyaba U Jisu un kran yigi kentien. Lend yela dia. Ba yaga deng pna bat bot yanga. U Jisu u keli na ki senran jong u. Ki brio ki ong ya u. Ulong u ei. Ki senran kila jubab. Dan ki ba ong u Yohanes nang penbaptist. Ki weipat ki ong ba ulong u Elias. Ki wei pat ki ong ba ulong unong yo tok lupa. Ulo yo sngaw ya ka jubab ya ka ba ki briu ki ai ya ka ka ba ki yo i ya uta unong hikai ujong ki U Jisu. Bat kumta ka ni ka jubab ka jong ki briu kam penhon ya ka doknot ba ka mynsiem jong u kumukon jong U Blei u keli sa si sen pat na lagi jong ki senran pi pat. Pi ong nalong u ei. Hakabakum kita kapor pada benget kadon ka jing dam syapo bat ngamut dor babaro kim siem la kelit yala ka jong ka kli ban ong ulong u ei utaki bagila bot bagala pendom yeki ndray pedeng jaga bakum kata u Petras ula jubab ya kini ki kentien melong U Khrist u kon jong U Blei u baim kani ka jing jubab ka jong U Petras kala penhon ya U Jisu bat kala penlong ya ka doknot baga mynsiem jong U ban kmen hang ni U Blei jong U las ngotho bat numaru layo ya ka jubab ka bepiang bagila tip u ei ulong utak u baki kila bot. Habagil skol to kom tao Jisu ya to lupa syapang ka jingyap bat ka jingi pat ka jong u. Markos pralenong gerkat ka balai puwe. Tiulas dang ban hikai ki baka day yo konu briu ban syak shibon ki ru bat ba on kan tat da ki temen basan bat ki rang bak Lyngdoh bat ki nong tok bat ba on sepen yap ru yu bat hadin lai sngi ula ya to lupa ba un sami pat. Haga ba pau shen hau kren ya kata para banget. Kajing ong hagaba U Jisu la kran yigi kentien barawa U Petras ula yasngau igani ula shimkir pang yu ula sedang ban sneng yu henre haba ula pai bat ula kmi yigi senran jong ula sneng yu
Udang yo Petros. Namar bau Petros kuak bau Jisu unya ya kata lenti. Udang kilet chadien janga meu Soitan. Kilet chadien. Naba mem nyau yiki ru ki jong U Blei. Hendrei tang yiki ru ki jong Gibreu. Da ke jing pet juga kemat ke baken jadok. U Petros u yoi ba uni U Jisu kanum dei u ba undei bet U Blei ban senshar na bam jukut chabam jukut barun ay ka ba batam hagi breu pada benget. Ndrei ke jing wan ke jing utrai ka long kong pong pada benget. Bun si na ke jing im jong ikum ki breu ngilong kum balong U Petros u bas ngosen ALD ban ong ngosen ALD. Ko Jisu to ngosen ALD. Ko trai kan long ye me kumta. Sngo to balay ba U Khrist uwan siya pertay U Khrist uwan siya pertay ban kot ya pi bat yanga bat uwan ni ka ban syayap alor jaga deng pna naman taga pop jong pi bat ka pop janga bat kumta Ukren ya di Kentien U Jisu sngo to ba ki brio barok ki ba man ban bot ya kum U Blei ba im bat ba don bor ki don kam ya ka jinglong ha ka jing im jongki bat ka jinglong ha ka jing im jongki ka dong ka long ka jinglong ka ban kam ban sandur bat ka long ban len ya la de jarwa man ban bot na dien jonga ayun len ya la de la don ha ka we ka por para benget ka we ka kmi ba ukon jongka ba khat arsnem Baro arngot ki jing ya ka jing im ka bakman. Bat nadu ka ba udang kena hagapor ka ba udang dap rius nam. Ki julet chagaway ka jaka bantiet jing tiet bat hadien bigila dep bantiet jing tiet kila juyat na marga de ka jaka yo ka ba de shibon ki tiar. Bat utau kon na marga karta ka jong u ka badang kena ula kedau ya ka kemi uang mei sngewbha se mei ban pentiet yanga ya ka te ka tiar bat ba kalapet. Kayu ibu kedau ya ka piano. Ka ong tangi si Kentien yo lau jong ukon. Ka ong kon ya no. Bat labon palat ka ong. Namar budang long kena. Ulayam bat kumta kalapan bit yu. Dagay ban ay ki mit bagi coklat bat kumta ula klat na. Ula dom malaka jong ka donut bat ka mynsiem. Namar baka kimi ka jong u. Kampsim lapan tit. Kisngi kilayat. Kipor kilayat. Bada ka bakum kita ka por ula dap kat arsnem haga karta ka jong u ba kila day ban let biang drejar jaring kat chiga ju jaka bada dien bala dap ban siu ban tenai ka jing siu ka jong ki barok kila day ban yat na ka jaka bat kumta uni ukon ula ken mau biang haga jing long kena ka jong u haga jing long klong ka jong u ba ka kemi kam sim la pentit yu ya ka piano ka ba ukwa ba unyo ula kedo biang sila ka jong ka kemi Ban ong mei skosen se mei bat ai se mei yang ai tik piano. Ka kimi ka jong uniu kena Maria yo I bat Maria yo sgo kumta. Kala sgo to bagala bakla bagan yat biang na kata ju galenti. Bat uniu kon jong kau la ken mau ban phat thiet biang ya ka jing ya kata ka piano. Namar ka tip bagalong ka baremdor. Ka ong biang ini ju Kentien. Yanok kon labon parat. Namar bula kamhe para benget ulale bitar ulale atluki ulale iki ban pen ngosi wat ya ka donut jong ke keme ulale iki ban kren de Ktien ki bakam ngosi ban pendung ya ka keme bat ong pi te pim jutre ban tiet yanga man ka bangapan na pi pim kloi ban ai yanga namar ka ni ka jingja ka keme habakala perkat Bat dia ka jing le dom ka jing ukon sim la bam bha sim la di bha bat sim la kren bha namar ki don tang sikime sikon kum ta kala skosi kala dung ha ka don not ba ka mynsiem jong ka julet tre ne ka we ka step ka we pat ban pandap ya ka long yeng long sem bat ka we ka sngi ka kime kala ban ya ka jing sitom namar kala perkhat chapang lau jong ukon ba kam sim la ban ai ya ka di ka piano ya ka ba ulapan la kam slam bat ulapan mentaru kam la ban ai Haga taga sngi kala tia aga jing tia bat kapang uni ukon namar baga julet dang step ban let ban tray bat haba ula kiu yu I pen ban ya laga jong ka kimi baga ne ga dang don ha jing tia ula ong mei belay ula klet no igi taga barok igi jing ne adu ki igi jing le bam set nyau ila ga jong ka kimi namar ki don arngot ula klet no kala ong ya lau jong kon ngapang de kon
Ula sngo sngi namar ula klet no kita barok. Ko ong sngewbha sekun ban chim ya iti dawai badan ha ketika drol ke almari. Uang tamai wan rak dingkat lembat ke bangan yok bandi ke dawai bangan lak ban yok bor. Ula lek kumta. Pada ula lek kata drol namar ula kamhe ke karta. Uyu ya ka baga kemi. Ya ke jing tersat kata drol. Bala thok sepangga kyrteng jong u. Ya ka baga kemi ka bu ya ke insurance policy. Ka bu na ka education ka jong u. Kabo ya ka saving na kamanta jong u. Kabo ya ki ke babhatam na kamanta jong u. Bat kumta ka di ka kimi ka ong labyang yanok kon namar labon palat namar ka labon palat agaban sacrifice ban syak shitom na kamanta jong u kon ka len yaladi wat ka jan ka nep ka babha kam shimyo ban tiet man ka sngi namar ka bo ya babhatam na kamanta law jong u kon. Dan sibon para bengat ki kimi ki pagi balen na kamanta lagi jong ki kon. Bat dan rupat ki kon ki bam sngoto ya ka jing kordor jong ki kimik pa ha ka baki yat ya ka pertei kim sngongo ya ka baki kimik pa ki ai ka baki kimik pa ki le ka baki kimik pa ki pendap na benda jong ki nyau ben ki iben ki kimik pa bat uneu kena ru long kum jo para bengat dei tak ada ka bakum ka ski ha ka bau yo i baki ni barok ki long ki la bon palat la sngoto ban ya yam ringkat lembat ka kimi manong mei map no singa ngalabak ya pi ban pen sngosi temai kini ki insurance policy kini ki education policy kini ki saving ki pila bo nam ta jong a kila bon palat temai bat de kini ka daw ka pim shi yo ban tiet ka sapti ka ba pim shi yo ban tiet ka jan ka nep ka ba namar pi len yeladi bar pi i yang atemai map no semai hang ta ka long ka jing yam brio bat ka long ka jing sngoto para banget. Kaya ka bangamot banong para bengat U Jisu habawan sa ka pertay ui ya ka buram ui ya ka spa ui ya ka beneng ka baula i ya ka ban wan ban siu spa nam ta ka pop jong pi bat ka pop jong a bat wan khnang ya ka ban kiu halor jong ka ding pnau len ya ki a baro aga jing long blei ka jong u namar jong pi bat jong a bat bon sien ngim kloi pat ngi syakri da ka ba arsap bat ngim tre ban len ru na kamta jong kenrat para benget bi jong a Jisu ki wa kading pna na maru len yeladi nam ta ka pop jong pi bat ka pop ka jong a Jisu khot yeladi ya pi bat yang a le sing ila pen sngosi ya U Blei U Petras u la len yo trai U Petras uang la da ki wekin len ye mengat Lada ki wei kinong ya me ngate ngan bot ya me. Hadu ka bakot jeng. Jisu ong ha ka sngi kat bau siar 4 rio. Men len yang alai sien. Kala ban long ha ka jing jengi. Ha ka jaka ka bagin len ya ka ban long ki syakri ka bakordor na ka menta jong utrai. Ngilong penban kinong len Ka Ktien ka bagi kren ka khmat ka bagi pet ka skor ka bagi yok snow ka jingim ka ba man ka sngi ka bagi len U Jisu ban pen mong ki para marjan ban pen mong ye mei pa ban pen mong ki ba ki ba than ka jongi da ki ki bagi le ka jingat denti jong ka jingim ka jongi ka ba man ka sngi baru blei ba yo i yang ngi len ya u man ka klebat man ka second man ka minute baru kwa yang ngi bangin kala ka ba mod bat ngin len no na ka menta jong try kini ka kimi ka len nakam tala jong kon o kwa ro yang i bangin len kani ka jing len ka ba mod ka bangi i no i ka pertai i no i ka jing itnat jong ka pertai baro i no i ka jing sngewbha jong ka pertai baro Ngiyat aga lenti ka ba kem ka ba U Blei u kwa yang i ban yat bat ka ba U Jisu syam sngewbha yang i ban yat para baget Petras aga klip mat ka ba bot na jengai u trai Ulalen kila ong hatu ni umlong ringkat lem baru Jisu ulong ngami tu you try kala ban long ha ka jing jongi this is not the right time ong in boot you try kani kampat long ka por ka babyang this is not the right place ka bangin syakri U Blei ban money U Blei kani kam dai ka jaka ka babyang yang ban syakri ban money U Blei bat kum tangi len U Blei ha ka jaka barok jong ka jingim
This is not the right situation. Idan ikenta ikap jaga jingim kabangim kwa ban shakri U Blei bat ngilen para benget. Semi I mei pa. Kiwei ru kim yu I para benget. Ndre U Blei yu I bapilen yu. Ladani ka step yo sngo ni ka kubor. Jisu dang pen sngo ni ka kubor Ka Ktien ka jong. Uang ni ka kentien jar ba man ban ba ela ka jong ka ding pna. Ai bun len yel de. Jarawaman man bot na dien jonga. Ai ba un len yela de. Un ba yaga ding pna. Bat un bot yanga. U Petros u len lai sien namar u bot jangai. Yau try. En renga kwa ban ya tu pat. Bau de ju u Petros. O bala len no yaga protei. O bala be shakmat ban ya pat yaga jingi pat tong. Ban proclaim yaga gospel ban ya lap yaga gospel. Ula yang yaga segi Pentecost lai hajar ngut ki mynsiem. Ki kalaka mamut adien mula priang yu mynsiem bakuj. Baru len yaga protei baro. Ka jinglong jingim jongiru. Yudan kam yu try. Kum ki Kristan. Nginam la ban len yaki eki bangi it. Limdangi priang yu try ka jingim. Ai bengin long ki Kristan. Ki bas ngoto yaga jingkot ka jong try. Ban len no. Yaki ki jong ka protei. U Blei ngurku Blei iarap. Nagam taka buram jongo. Amen. Tungi dwai. Gurku try ni ka kubor Ka Ktien jong me. Kanong ka bor ki bas ngap yaka. Kanong ka jingurku yaki ba yos ngo yaka. Kanong ka jingalam yaka jingim jong ki. Makin la ban len yaka ni ka mynsiem. Ka bakwa yaki jong ni ka protei ka ban sakut no. Henry ban bot ya me. Kin len ya ka maladi. Bat ban syakri ru tangi me. Haga kyrteng ka jong U Jisu. Ngadwai ngadem ngapan. Ka buram sim syaladi baro. Amen.